Bishop Reverend P. Lingdo Uloong bakane ka Jingkwah ka sang Hnlc banpoy siya ka Iakren yasuk Kadei ka bala rimha ka bala palat phosnam Henry menta kane ka Sorkar kala shim ka sinjam bakala juba bi ka Jingkwah ka te ka sang bakinwan shakmat ban Iakren no markmat bat ka Sorkar. Habai dei bakane ka Iakren yasuk ka Sorkar kala thung yuk siang ban Iakren batki kumki Kristan kumki nongyalam Kristan kalong ka basngo tenat dei ban yai duain hau blei unyalam shakman ban long ka Iakren ka badon jingmun ka Jingkran ka bashisha ka Iakren ka bahong bat kandon ka jingshania iwe pan kata ka bakongsan Reverence E.H. Kharkongor Uloong bakathong ka bahkhamat kum ka khasi jaintia Christian Leader Forum kalong ban wanra ka songsuk songsngain haka imlang ka salang haka jella bathaki para nongsong snong kani ka jingya lenti jong ki khna samla labon bon snem ki ba don la ka jong ka jing angnon don la ka jong ka jingele haka jingem ka jongki bat bon sin ki long persha bat ka Sorkar Henry menta la yi ba ka don ka jing plelat ka ba kham don jingmun si bat ka Sorkar Pagaling problem kada ke bar rim Naduh na de ki posna kala ya kan si Naduh menta tenre menta bagani ka Sorkar la sim ki sen jam ba kan respond kan jawab ya ki Jingkwah jong ki Hnlc ru bikin wan chakmat ban Iakren no markmat bat ka Sorkar la thung menta yo siang ban nikmat ban Iakren bat ki kani kum ki nong kum ki Kristan di balang Kristan, kemungkinan dalam Kristan, kene kita ke ba ni skautan ada, buat ini ban ya itu baik, boleh dalam syakmat, bahkan long ke Iakren ke ba don jengmut, ke Iakren ke ba shisha, ke Iakren ke ba hok, ba kan don ke Iakshania, iwe pan, kata kita ke ba kongsan, sesen berkedam ke Iakshania. Kalau dalam ni kejing suk mentah-mentah Andre habaton kejing syanya kila banya piteng nang ni skemadu nang haka bakadu kan poi se kejing suk kan long kejing kerku ya ke jela bro kowe ya ke judge benreu kan long kejing kerku ke bakrau ya ke jikit khot ke badan haka Hnlc jadi ki khon ki jong ki khon samla jong ke jela lada lawan poi se kejing ya suk kejing ya ba kan no kan wang kejing kemen kejing mentoi ya ke judge benreu baru kowe Komban penbot ia kaba Bishop Uloong hi kaneka Christian Leaders Forum kajungi kawai na ki jingtmu jong kane ka forum kajungi ane kawai na ki aims and objectives kajungi kalong ka jing shong suk shong sngai hake imlang salang ka jing shong suk shong sngai hake jilla hapne ki paranong shong snong baro hake jilla tikane ka jing ya lenti jong ki khna samla bon snam kiba don la jong ka jing angnot kiba don la jong ka jing ile ha jing em ko jong kiba bon sien ka kilong ya persha bat ka Sorkar henre ha kini ki pol kiba menta kini ki pnai bladap ni I bakla don ka jing plelat ka ba kham don jing mot ka jing plelat ka ba kham shai nam ta ka jing Iakren bat ka jing ya shaprang haklenti sha ka jing suk kalenti ke ban wan lam ya ke jing shong suk shong sngai ha jela but namboro arliang ni I bakla don ke jing plelat but kalong ke jing khmit lenti ke jing duai